Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ngam jelop ubriu ha MECL dam hanong mahir kawe ka jingji ka basngeusi ka balaji ha ka khandai tarik ujulai ha ka ba ka jinglet khwaido kala penlong ya ka jingjap uwei usamla hadin ba ulang ngam jelop ha MECL dam hanong mahir ya une ulanot latip kreteng kum shining star kharpati ukhun jong ikong lorita kharpati nakasnong umpling une usamla ulang ngam jelop kadba udang persyang ban kiam ya ka jingjan kabala rongno dakal air kane ka jingji kala syai hadin bau ai borlang lingdo ubadon jingya dei bat ulanot ubalakhlat ulayathu ya kane ka jingji syaki bor badai khmi hadin bau ulayo ya ka phunkol na unumbar hasnong hakaba la pentip ya u syapang ka jingam jelop hajaka jongka MECL dam hadin balayo jingtip ka kenhun search and rescue team na Shillong ringkat ka jing senran lang ki pulit na kredam kulai outpost kila lech urut syakane ka jaka bajie kane ka jingji haba ka kenhun search and rescue team bat ki pulit kila poi syakate ka jaka lalaba u shining star kharpati umdon langshu bat ki parlok jong u malkos lingdo bat u Michael Warjri baro arngut kini ki parlok jong u ki dailang na umpling East Khasi Hills daina mar ka jing slapjur bat ka jing klan jongkal air kini ki laingut si parlok kila snada ka yingdara hajan jong ngapung nakam daban yu ritingen kadba umalkos bat Michael kidang ya syed jingbam ka yingdara kala sya rongno hakal air ka baklan bat kala poi hapung haka jing persyang ban yu biang ya ka yingjan u shining star da ka jing slur ula let syapo henrei shimla yu shu ya ka yingjan namar ka jing klan jong ka bat ula du ya la ka jong ka jing namar ka jingam jelop jong hapo ki parlok jong kila persyang kad bala ban pelat ya dak ba penyar ya usit ban ayu kenang ba unyo ban bat henrei ka jing persyang jongki ki sulong leno dak ka jing yarap jong ka kenhun search and rescue team ya ka met jong shining star kharpati layo ban sei napung ka jing tokit halor kane ka jingji ladep ban pendep bat ya ka met jong usamla shining star larakno sya civil hospital nongpo nakam ta ban le ya ka postmortem kumno ki bahaying jong une usamla ubalakhlat kila kerpat ban pelatno ya ka postmortem kane ka jeng kerpat jong ki bahaying ban pelatno ya ka postmortem la sya da u executive magistrate jong ka ribhoy u Eric Kevin Dekar hadin kane ya ka met ya badang sta jong u shining star kharpati la IT no sya ki bahaying jong